Haga jingle kai perlok hapreng ke Argentina kabadon haga kerdan ke ba Persia ya ke Curaçao kabadon haga kerdan ke bah nyau peu kendai haga FIFA ranking. Haba phai sekani ke jingle kai ke Argentina kala janyo bat pen ki jar nengkong tang haga minit ke bah lai Henry Martinez ula pensep ya ke bol. Bat dei haga minit ke bah peu ke Argentina kala yo bat pen ki jar nengkong lengba Lionel Messi. Bat kani ka dai ru ka gol ka ba shispa ka jong u haga jingle kai international. Bat udai u player u balai pen kenjo sya ka shispa gol. Hadin u Ronaldo bat u Ali Dai u badai player jong ka Iran. Bat tang hadin lai minit ka Argentina kala yo piang ban tap ya ka gol ka ba kata ka minit ka ba peu lai lengba u Gonzalez. Bat haga minit ka ba lai peu lai sa isin Lionel Messi ula yo biang ban tap ya ka gol ka ba ka jong u bat ka ba lai na ka benta ka Argentina. Bat haga minit ka ba lai peu san ka Argentina ka yo ban tap ya ka gol ka ba sau lengba u Fernandes bat ya ka bol lai rapen bu da Lionel Messi. Batang hadin minit kata ka minit ka ba live pinyo Lionel Messi ulio ban tap ya ka gol hat-trick ka jong u haga ni ka jingle kai bat ka dei ka hat-trick banengkong ka jong u how news nem hajar peu lai bat ka dei ru ka gol ka basan na ka benta ka Argentina. Haga kelamit ka Argentina kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba Henry lengba ka penalti balakan jat da Di Maria. Ubdeiru player substitute jong ka Argentina ubayele kai tang kendai minit. Bat shwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba pra pinyo ka Argentina kala yo ban tap ya ka gol ka bah nyau lengba Montiel bat ya ka bol lai rapen bu da Jaibala. Ada bukut ka jingle kai ka Argentina kala job sup da nyau la not bat Lionel Messi ula yo ban tap lai gol haga ni ka jingle kai bat ka way ka assist.